kawai dai bat katu ke jingja ke jing thei bom hang the ha East Side Hills ha thang sko ya ka ba ki nong ti du yong palat ya ka phomut ki la do le no e la chong jingim kani baro kami nakadaw chong kajing bom larkam bat kajing bom kikli chong kani ka sarkar MDA ya kaban pinkut dan bante lakam ya kani kajing ti dewyong bean kani kajing ti dewyong bean kamlong ka ba thamai bat kani ngi i ba khamjur hadin ba kasimti kani ka sarkar MDA nadu ko por ke MDA 1 bat kani ke MDA 2 government hoi minchwa kani ka sarkar ko jingalam jong ke NPP bat u kondat sang makum chief minister kilalen ya ka jingdon jong kaca kata ka jingti dewyong bean henry daki jingja kawai hadin kawai kepala sedang nadu tu ke jing silai hagai tu ke krem bat hadin pat tu ke jing pethai biang chung udai namai hagai tu ke krem na usem arjar san bat samenta kani ke pin isha bat ke pin pa perthai ya ke jing yai peteng jong ke jing ti dewyong bean kani ke jing ti dewyong bean ka yai peteng kumni dei namar ba kani ka sarkar kam simkhya ya kabante rakam yaka bat kawai na ke jing bom simkhya jo kani ka sarkar ka long ba kam simla la bante rakam ya kata ka jing kit tu ya udawyong and like the illegal transportation of coal ya kani kumban shipen kan ma what can be Meghalaya High Court haki di Paul Bradley no kala kren bat kala pinpang ya ke jing bom la shu ban shania ha ke sarkar jilla ya ke ban te rakam ya ke ni kam but ke sarkar jilla hadu mentahi what la kata kau don kata ka bor haka lengba ki ka home department ki police hendengi i bakane kaya beteng bakane ka pen pau ya ka jing pom kikli jo ka sarkar bat ladon kam ba ya ka sarkar ki pai ba ken hab ban ai ya ka jing hi kai ka bating e ni nakadian jo ka party kumbala pen pau to president jo ka party ba adan mela besai moi ngisgo ba u chief minister u hab pan shim ye ge jingit kli but u hab pan her shukino namar ba keni ge pin pa ba umla ban jinshar ye ge jela hakalinti ke badai